kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bahal subscribe naw manta hadin bala pandep bantes ya ki sa pheuteli ki dok kha kumba lai pheuteli ki dai ki bala don ya ka tai ka sampel bala injek da ki dawai formalin kat kum ka jing tip bala yok lum naw assistant food analytic corpsman of Meghalaya kat kum ka jing pentip ha gan riu trik jong bana jaliu arja apply bale thu bakani kalong kabi ka baklan bat ka badon jing ma ya ka koj ka khia jong ki briu kat kum ki kendon an ne ka regulation lai ponyi wei point saw jong ka food safety and standard regulation jong snem arjar khat wei ka pau shai ba om shim la jing bit setia ban pendon kam ya ki formalin ha ki marbam ban pen bha ya ki tai ki jing bam kumta kat kum ko bor bal pangkum ha ka clue a subsection 2 section lai pheu jong ka food safety and standard act arjan riu kito ki nong di dok kha ki bawan ra na shabar jala ba kimla bandi dok kha na ka banta khat san singi bat kino ki ba pangkhen ye kan don kila bansha set along hadu new snem hathanan harangkat ka kuna ka ba shipeu lak tangka kat kum ka kandon ba san pheu khandai san jong ka food and safety act arjan riu khublai shibun